Kublai pi baro hakani ka video ngan ora yang pi hakabe dei bat ka khubor lai kam kata lomba ka Meghalaya Public Service Commission lane MPSC ka khot online application na kubenta ki candidates ki bakwa ban apply ya ka post scientific officer, assistant engineer, lower division assistant bat ka draftman bat ka last date ka bapila ban apply ya kita ki post kan dei hadu ka khandai tarik ubanai Jun arhajar ar posan bat shuru ngakarpat je pi ki viewers kamtame ki parlok ki ba lakwa ban apply kam hadin bapila de ban page ye kani ke video wat nompen slam apply no na kabenta kita ki post baper kat kum ka kerdan ka ba pi pila pendep lane pila up kat kum kita ki post ki ba ngala de ban pensngau te nakata kadau lada pi kwa ban tip kum no ban apply kita ki post lang ba ka mobile phone ru nga kwa ba pinbu ya ki comments ki jongpi ha ki comment box section nang mangantip hadu kanungut ki don kita ki parlo ki bakwa ban apply ya kita ki post tang lomba ka mobile phone to mantangi na sedang no hakbede bat ki post nim jong ketika MPSC recruitment arjar arpusan na kamenta ka post ka bankong kabde jong ki scientific officer kabde jong ka chemistry division under the Directorate of Forensic Science ka total number of post ka don tangkawi na kamenta ki khasi bat jaintia ka age limit kandai na du khatpra do life ars nem bat kandon ru sans nem ka relaxation la ne ke jing penjalan reta di kata ka bumut hadu life hunyos nem ngidang la ban apply ya ke post bat ka salary kandai ka level 15 la ne ka level ka bakatsan kat kum ka revised pay structure jong ka government ha ka dei bat ka essential qualification la ne ka kerdan ka bapila ban apply ya ke post kandai ya ki candidate ki bala pendep ya ka MSc in chemistry lane MSc in forensic science with honor in chemistry tegi devan shim honors chemistry haga degree level but kumjuru haga forensic science haga degree level kapus kaba arpade kade jongki post assistant engineer group B kata haga office jong chief engineer water resource department kadon santli ki post kasi jointia ar garolai te ka age limit lane karta hangne kande khatpra hadu lai puar bat kandon ru ka relaxation sansnem kata khatpra hadu lai punyo snem ngila ban apply ka salary pade lane ka jingsiu hakbe de bat kate ka post assistant kande ka payable khatsan hi katkum ka revise pay structure but qualification lane ka kardan kande yaki bala pendep ya ka BE BTech civil engineering lane BSc engineering in civil BSc Agri Engineering with relevant subjects, BTech Agri Engineering with relevant subjects, BTech Water Resources Engineering. Di kita ki essential qualification na kabenta ketika post assistant. Susu ngini pe jang ne ya ka post ka balai ka bade jong ki LDA lani lower division assistant under the Meghalaya Secretariat. Ka total number of post ka don hadu khandai po ar telegi post unreserved khatsan khasi jentia lai phonriu garo lai punyo bat kui de ki kas lane ki tribe kendon south ligi post karta ka bapila ban apply nam ta ketika post LDA khatpra hadu lai puar bat sat snem ka jing penjalan reta bat ka salary na kabenta lane ka tulop na kabenta ketika post lower division assistant kande ka level ka bapra katkum na ka revise pay structure jong ka government natan na kabenta ka qualification lane ka kardan ka bapila ban apply ya ketika post LDA kande ya ki candidate ki bla pendep ya ka graduation in any stream lane ka degree na kono ko stream na ki recognized university ki badon na po India susu na kabenta ka post basau kabdai jonggi draftman grade 2 group C na kabenta ka ne ka post kadon hadu santali ki post kasi jointia ar garolai nangta karta ka bapila ban apply kande khatpra hadu lai puar bat sansnem ka relaxation bat ka salary nang ta kate ka post draftman kande ka level ka bahnyo katkum ka revise pay structure kekerdan ke bapila ban apply nam ta ketika post draftman kande ya ki candidate ki bla pendep ya ka ITI certificate ke bahap lane ke badai hapo ka civil draftmanship na ka government recognized institution dikite ki post ki bangala de ban pensngau shepi ti lada pila penbit penbiang lane pila dep ya ki qualification lane ki kerdan ki bapan katkum ketika post sengop hawan nom kentai wan nom
slam le no ya ka badon kam apply no khnang ba pinla ban pankre na ka benta ka written test bat kumjuru na ka benta ka personal interview te shushu ngini pe yang ne kumno pin apply nam ta ki post jongka MPSC recruitment arjar ar phusan kinu ki candidate ki bakwa ban apply nam ta ki post ba pher pin sobha ban apply online te ka ba phila ban apply ru kan dei long ba ka official website jongka MPSC kata www.mpsc.nic.in shushu na kabenta ka examination center kan dei hapo Shillong Tura Jowai Vilemnagar bat Nostoin tikandon ru na kabenta ka application fee na kabenta ka post serial number 1 bat number 2 ka application fee kan dei saus pan ru pho ka serial number ka balai lais pa san pho bat ka basau kan dei lais pa pho handai na kabenta jungi ki SC/ST kan dei be marshiteng ya kate gador lada dei sau hendru pho nuksa kan dei no arlai pho kata bumut marshiteng na kabenta jungi ki schedule tribe ban siu ya ka application fee pila banle da ka e-challan cash payment hapo ki bank ki ba pidon ya ka account but pilaru banle longba ka debit cum ATM cards credit cards lane net banking ba pin kam so thu khamba shushu hakbai dei bat ki post ba fer so ba banle longba ka link bangan sabu bo description box download ya ka notification te sapule benia gitu bat pinsa nang khamtip khamba balada pidon e ban kli so ba ban bu ye gichingkli khamtam e lada pikwa ban apply ki post longba ka mobile phone khublei shibon